Bạn ngin pai pat hani ko por sa kuwi pa kabenta. Hay bingin pai sa kakhtien ka jong blay. Ngine pet hakani ka sngi ya ka ni ka sam arpho. Ka dekhot ka bening kong hadu ka dekhot bakhandai ngin sia pulia. Hani ke ka banga kwa man kren. Hakani ka janmit ka de na ka dekhot kan ban riu ban nyau bat ba pra. Habangi pai sa ni ka kakhtien ka jong blay. Habangi pet ya ka ni ka sam ka arpho ka heading tu kong ka jingduai ban yo ya ke ban yo ke ban yo yaka jing job kani gari ke eg ba David ra ai ko ong jing duai ban yo yaka jing job but habangi pai shini hangani ga sngi habangi pet yang ni ga tien ga jong blay habangi pai ha ga jim ga jongi ga man la ga sngi hatu ngiri gi ba job ne ngiri gi ba sharam ne ha ba job la ngi pai sha practical dingi kren mo ha gi jim ga jongi gi ba man ga sngi habangi kendu ya kiri orang ki babon, habangi kendu ya kejing pat lieng, habangi kendu ya kita ki slap ki bawan, ha kejim kejongi. Ngilong ki berjob ne, ngilong ki berem ne. Dia kan baik practical. Ha kejim kejongi ke beman lah kesngi. Habangi kendu ya kini. Ngide ki berjob ne, ngide ki belasyak rem ne. Ngi sngau baik abangi kendu ya kini ki jingile ha kejim kejongi. Ngi sngau baik bangi dei ki beri ki bayu, ki belasyak rem. Mana yang ayo sengau ke bayi pastor fair dan yalam ya ka jiro baka jima ni hak ni ke jaga via kuno. Ya kuno, setan kuno. Ha? Bala syarem am? Ha? Ngiong kuno jisu dei wei. Unong job. Hatu jisu dei syau na unong job aka jim ke jongi. Ha? Neng isi ruai ne ke tu ke jiruai tang bala di ben ruai ne. Ma belai kan mau ya kan ni kawai hak jim ke jengi bangi syakri ne ke teng ke jong trai kom ma fi ruai ke ra jing ruai am ai ba jim ke jong fi ro kan lom ta ma fin su tu bai teng ke ni kawai ba ukres halo ke ding pna ula de blau de ke bo de ke jing sin shar ba ula that rong ba ula risa kan mau bai hak jim ke jongi ke man la ke singi ha bangi ngi ya hak ni ke jim ke jongi hak ni ke pertai kan mau bai bangi dei ki bre ki bala job kam de ke de ke jing le ke jongi re de ke jing job ke jong Jesus Christ ya ke jing yap ngidei ki brio ki bala job amen kam num dan ke ke bala ban pen kelon kam num dan ke ke bala ban pen hap ya ke jim ke jongi laranga na fi ngi dan sisha ha ukris dar ngi sha ni ha sisha ha kata ke kerteng ke jong u ngi ni i ben ya ke jing job makani ke sam arpo ke ke jing duai ban yo ya kata ke jing job te ke jing duai shwabu sim un let chakatma Shuabu simun let banyak lek kita itma bagi kita ki patlang ki jongu bagi kita ki sipai ki jongu kani kata ka jing duai ke bagi duai khmat ke jong blai bau na aya kata ka jing job ha pedang kata ka tma ha baki kele bagi kita ki nong shun ki jong ki trau kani ka sama fi pulien do ko dekat ke bening kong ha do ko dekat ke khandai la phia kini ki arbenta dak dekat ke bening kong ha do ko dekat ke besan kata di ka jing duai bagi patlang ki duai na ka benta usim ha bau yelet ben le syakatma hak dekat ke ban riu bat hadu ke dekat ke bapra kedai ke ai ke bau sim uduai bat udang nget ha ta kerteng ke jong utrai jong u banginya i ya kata hak ni ke sam ke ba pau hei ha bangi pulien hadu ke dekat ke bani kong kong ni tiu traun pun sngo mi ha ka sngi jong ke jing jinjar ti ke kerteng ublai u Jacob kan kentiu sha jrong yemi ton pha ya ka jirap nabi na kata ka jaka ka bekentang bat un pun khlanya me na ka seyon un kan mau ya kata ka jing aingu jong me baro bat un pediang ya kata ka jing aingu thang jong me sela un ai ha me kata ka jing kwa ka dono jong me bat un pendep ya kata ka jing berkat jong me baro ngin le risa ha kata ka jing penem jong me bat ha ka kerteng ublai jongi ngin si ya ka lama to try un pendep ya ke jing kerpat jong me baro bat kani ka jing duai baki pat lang ki duai nak bentau sim bat nak menta kita ki pat ba ki jong sim ki benlet cakta katma bat ki pat lang ki da duai ki doang tu try un snow you me okay ha kata ka sngi jong ka jing jinjar
Kamu kini ki pailang kita duai kita bu ya ka jing duai khamat ka jong ublay. Nak benta jong no nak benta ka jong usiem David. Ba ublay un kan mau ya usiem. Bat ya kita ki sipai ki jong usiem ha kata ka sngi jong kata ka jinjar. Hey ba ka kerteng ka jong ublay un kan tiu shajrong. Hey ba un pa ya kata ka jirap shau David nak nak kata ka jaka ka bekentang. Kay kata ka jaka ka bekentang kay ka ket ka jong u. Hey ba un ya kata ka jirap nak kata ka jaka ka bekentang. Ba un pen kelanya me nak Sion kay kata ke Sion ke keren ya ke Jerusalem. Hey ba un pen kelan ya kita ki pat ba ki balet syakatma. Hey ba ktien ke jong blay ko ang un kan mau ya kata ke ji aingu jong me baro. Ba un pediang ya ke ji aingu tang jong me baro. Un ay me kata ke jing kwa jong ke dono jong me. Ba un pen dep ya kata ke jing perkat jong me baro. Kata ri ke ke ki pat lang ki kerpat. Ki ong try nganget men ai. Ya kata ke jing kwa jong ke dono ke jong me. Kamu mun ka jing kwa jong ka donut ka jong usiem. Ba ublay un pendep ya kita ka jing perkat ki ba usiem uperkat. Bangin le risa ka jing penem jong me. Hak ba ki brio ki ong ne ki patlang ki ong ngin le risa ka jing penem ka jong me. Makin le risa ha ba usiem u job ya kata thama. Ka ba ong ru bat ha ka kerteng ublay jong ngin si ya ka lama. Tu utrai un pendep ya kata ka jing kerpat jong me baro. Ba kata ri ki ba ki patlang ki duai na kam tau usiem. Barakataru ka de ka jingi kai ha ka jim ka jingi wei pi wei. Ba ka jing duai ka jongi kan mau ngin kan mau ya ki siem. Ngin kan mau ya kita kin noyelam. Ki badan ha ka jim ka jongi. Amen. Hot ka de ka sam ka ba arpo ka crunch pang ka ta ka jing let cha ka ta ka thma. Ba blay un ai ka jing job yu tau siem ha ka ta ka thma. Hari ngam kwa ban kren sipang ikata kan ikasi. Hari ngam kwa ban kren ya kata. Hey baga dekot ke ban riu bahinyo. Bat bapra. Sipang ka jinglong ka bakin jaman siem ka jongi. Nih ha pa ka jinglong ka bagi yat. Bat ublay. Hatung ilan em. Ban shanya. Hau ni ublay. Hey baga dekot ke ban riu bahinyo. Bat bapra kong. Mentang atip bau try upen em. Yo balas sle jongu. Un sngo yu una beneng bakut jongu. Nakaboa bepedem ka kti ka mon jong dan ki basyanya hakikali ki wei patru ha ta ki kulai handrai ngi itu ya ka kerteng utrai ublay jongi kila dem ngon bar kila kelon handrai ngi yeng bat ngi yeng bet ru kwa man kran ni ka ne ka dekot ka ban riu banyo bat bapra hot ki pat ba kila duai na ka benta u David bat u David ru uda duai na mentala dia ukram shania agitagi kali ukam shania aki kulai kan mau bai kan ko wei habangi puli ya ka gm ka jong u David ha ka por bo u David ulong siem ha fi puli ki art Samuel ha ka lanong ka besan ba ka lanong ka bapra fini i kumno bo u David ula penyar ya ka hima Israel but ha ka por ka jong ka jingsen shar ka jong u David ka hima Israel ka da yar ba But kay hima Israel kada bun ba kita ki rang ba ki jong u David ki pat ya pom ki jong u David ki bun ki kali ki bun kita ki kulai ki ban let sya kata katma ban ya le na kabenta usiem re u David udah pen benaya kata haka diga sam ka ba arpo har khot ban re ban ya ba pra wangam syania hakini ki kali wangam syania ani ki kulai hake e ke bangang syania amitrai mangatep badi me ublay ubapedem bar ngatep badi me ublay habaga khti ke jong me ke don ka jim ke jonga ngatep yakani ka thamang ala job lupa amen katagari ke e ke bu David ukwa ban pen i ha ka jim ke jongi habangi puli yakani ka sam ka khtin ke jong blay ka kwa ban pen i ya ka jim ke jongi wei pi wei mangi kendo ya lagi jong ki thama ha ka jim ke jongi Oh, if he borrow Ibrahim ni ke jaka am pinum lat nakatma kan mau Jesus Christ loong me yakani ka lenti ke jongu ke bakem ka lenti ke jongu ke bawed kan mau ang pinum yo ke jing sok akan ke pertai fin yo tangga jin jar tara ang tu long slur pi ngadap job yakani ke pertai amen tiken mau ba habangi yat badu blay habangi yat yang ke lenti ke jongu Christ kin don ngong fi kitma ki benwan ha ka jim ke jongi kin don ke try ki jik pat lien kin don kita ki eryong kin don kita ki slap ki bawan ha ka jim ke jongi nrai ha preng jung ki ki ek baro ni shania haladine ni shania au te ba kraw tamdu ne katari ke jingkali Kabangidon kaman kali baru David udah pen benaya kata. Wang habang asyanya hame ke try. Habang atip ka bo jong jing penem ka wan nami. Habang atip ka ti ka jong be ka don ha ka jim ka jonga. Nganum laban syanya ini kali nganum laban syanya ha ni ki kulai na mga tip habang asyanya hame. Kinok syun jonga kin kelon. Bat ngangan yeng.
Amen. Mdei manga. Naman medan mami. Haka jim ka jonga. Takadaw nga yang. Katari ke ekabo David. Udah pen kerau. Ya ka kerteng ka jong try. Shwa bu un let siya katama. Udah ong tiang ni. Uang kita kin dem ngon bat kin kelon. Henry ngi yang. Bat ngi yang bedro. Abang ipetch pang ka GM ka jong David. David balai ukam la ban shania aki kali balai ukam la ban shania aki kulai mar nado ka po jong jinglong khna ka jong nado ka po jong ta ka jinglong samla ka jong nado ka po budang don ha ka ying ka jong ukpa jong he budang let ban sharai yak ta ki lang brot jong ukpa jong ukam shania aladi ha ba ki sing ki wan ha ba ki dingim ki wan ukam shania aladi ushania ba ya ka bor ka jong utrai ha ba yiken do ba do goliat ukam shania aladi ushania ba ya ka kerteng ka jong blai u bakraw ha ba pen noi ne ka lang ka jong ka gm ha ba usol u be ya ka ta ka gm ka jong David ukam shania aladi ukam shania kita ki rang ba ki ba don kat lambu David ushania ba how try ma blai hadu ndo poi kan ka kerdan ka jong usiem kam nei da ka jingla ka jong David ka jingla ka jong blai ha ka gm ka jong David mar man ka por ka ba David ya kan do ya ka tama man ka por u blai u yang ni kat lem bat David terau ha ka gm ha ba David Ukraine ni ka sam ka ba arpo wangam la man shania akini kali nganom la man shania akini ki kulai rai tang ka ne ka wei mga itu ya ka kerteng ka jong utrai subha pin i ka to ka dokhat ka ba nyau na ka sam arpho ha ka tien phareng ka bong don ki ba shania ki kali ki we pat haru aki kulai hanrei ngi ngin ya thu ya ka kerteng utrai o blai jong i but we will remember the name of the Lord our God piam ha padeng ki ki ba wan ha ka gm ka jong i nganum su sorong ha ka jingla ka jonga hari ngan su sorong tang ha ka ne ka wei mga itu yu blai ha preng ki jingile ka bangang kendo nganum kan mau ka no ka kerteng hari kan mau tang ini ka kerteng ka jong blai amen trabun sin kum ki brio oi fi kani ka de ki ek bo David Ukraine wong don ki beshania haki kali ki wei patru haki kulai yo ka gm ka jonga ba jong firu abangi yat ha ka ne ka lenti ka jong utrai yung ishanya no haladine yung ishanya no akabor jong ladi yung ishanya no akataka spa yung ishanya no akajing start yung ishanya no akataka kam ka jongi yung ishanya no akataka yeng ka sem ka jongi yung ishanya no ay may pa jongi yung ishanya no akataki kun ki jongi katari ka jingkali ishanya ano habakawan ki jing e habaki wan kita ma ha ka gm ka jong pi yano pi shania ken mau pinum la ban shania anu ka gm ka jong pi aba fila dei ki bangai ken mau tang ni ka wei pi shania ha utrai ken mau pinum la ban shania ha ka gm ka jong ki pastoru ken mau kata kum ki pastor ngi yang ring kat bat fi hari ba wat num shania ngi di tang ki brio hari ken mau ya kan ni ka wei fi shania au tau blai u bra khot ya kan ni ka gm ka jong pi amen shania hauta marhaba fi shania hauta pini ibe ya ka jing job ha ka gm ka jong pi trao ka tien ka jong blai bangi puli na ka Jeremiah lenong ka khandai ka khot ka ba arpula ba arpusau ko kumni ong utra what I bu restart un sarong hala ka jing start limni u ba crowd board un sarong ha ka bor u ruspa un sarong ha ta ka spa jong rei utaw bu sung sarong tu un sung sarong ka ni ba u shempang ba u itu yanga bat ngalong utra u bale ya ka jing le e ya ka jing bishar ka hok ha ka khando na ba kini ki e ke ru ngasu bhaken katari ka tin ka jong blai u blai la da krenling ba ka shintur ka jong Jeremiah ong wanam susarong ka tin ka jong blai ang dia bangi puli men dia ha ka sam ha ka arpo de khot ka banyo ka dan ka translation ka ba ong pride ka dan ka translation ka ba wan ra bangin remember ken mau nginom la ban susarong ha ka jing la ka jong i nginom la ban susarong ka ta ka jing start ka bangi ngidon nginom la ban susarong ha ta ka spa ka bangi ngidon hari ka Bible ko ang tangkan ni ka way ba fin so sorong hakani ba fi shempang ba fi itu yo try dai tang ha ka ta bangi la ban sharia balai maga kerteng ka jong try ka long ka kot ka baskem ha ka jim ka jong way pi way kam ni ka kerteng ka jong brio ka kerteng ka jong try ka long ka ta ka kot ka baskem proverb ka kren ya ka ta terang hap sutu ba ka kerteng ka jong blai dai tang ha ni ka kerteng ka bangi la ban shania ong ka tien ka jong blai trao proverb lenong ka balai de khat ka basan ko ong tu nget how try da la ka donut baro wat shania ala ka jong ka ji shampang ha ka lenti ka baro fin plai u try tun pen bet ya ka lenti yat ka jong pi ka tari ka tien ka jong blai trao ka lat ong lupa ko ong tu nget u try da ke da ka donut baro wat shania ke
Ha? Kau wat shania ala ka jong kai? Kala ka jong ka jing champang. Oh ngi shania ne am hala ka jong ka jing champang. Ha? Ngi snow ne am bangin la ya ka ni ka bangi kendu. Ha? Babun sien ngi shania aka ta ka jing champang ka jong la di. Ka dai dam dai ne. Hari ka tien ka jong blai kong wat shania ala ka jong kai. Hala ka jong ka jing champang nged how try. Kabenta ka jong aba jong fikum ki bangai ka digani ka way bangin nyat akan ka kerteng ka jong ublay da ka donut barok ka jong i bangin shanya ata ka jong ka jing sipang man ka lenti ka bangingi ya ngi plai ka kerteng ka jong try bada bangi pla ka bible kong un pen bet ya ka lenti ya jong ka jing im ka jong i trao ka bible kong Jeremiah do kren kata na ka lenong ka bakhnyo do khat besan long bala tim yu bre shanya hey hau bre ngi ne puli kata phai ba nga Jeremiah lenong khatnyo do khat ka besan Kemudian orang utrai tolong belatim utau brio bersenya hau brio. Bat ba upenlong ya kadok ka sang ti jong u. Bat ka dono jong u kala kernia no na utrai. Bat un penlong ya kadok ka sang ti jong u. Ka Bible ni ko long belatim utau brio bersenya hau brio. Piap kum juru bersenya kata ka bor jong ka jingla ka jong la dia. Hata ka strength ka jong upe ka tien jong belai ka omta. This is what the Lord say. Curses is the man who trusts in mankind, who makes the flesh his strength. Piam? Kibun kibrio kisanya halade. Piam? Ublay uong long belatim ya utau brio ubersenya halade. Hakapor bangipat one should try. Hoat kaper ngisanya halade. Kadena kam dai ngisanya kat bangingi dang la nginumpat pek ka khamat ka jong isha ublay ngin shanya ba ya kata ka jingla ka jongi ka bor ka jongi ka jing start ka jongi hakata ka spa ka jongi re tat ado bangim la shu kri tat ado kata ka benta ka kenti ngla banong bagi phai ki khamat ki jongi sha utrai trao ka Bible ko ang suk utau bri u shanya utrai mar ka jing shanya ka jong u long utrai no ba long kum ta uding bala thung hajan ki Uba puri laki tiet ajan kiwa. But unum syap tiang habawan ke jing shit. Henry ka sla jeng ukan jerngam. Haba kita kisnam ki barang rekyang. Unum sumar ku slai. Lemni unum pep ban siso. Kaktian ke jeng ublay kala jubab lupa. Limba u Jeremiah. Hey baka Bible ko ang suk utau brio. Uba shanya utrai. But ke jing shanya ke jeng u long utrai. Long bala kerku utau brio. Amen. Larang ngapa na fingi bu kata ka jinsya niya hau blay jongi. Ka GM ka jongi ka Bible ko ang long balakar ku bless. Long balakar ku tau brio. Uba siya niya utray. Bat ka Bible ko ang kumno. Naba unlong kung tau diyo balatong hey. Hajan ki Bat haba kita githit ki jong u kipur sudah siya. Kipur syado takawa. Kan mau larang ngapa na fingi siya niya utray. Ka GM ka jongi latung hey. Latung utray. Piam, hey baki ni kitit ki jongi kipur syadu takiwa. Wat akapor ke barang rekyang, wat akapor jong ka jing shit. Ka jing ka jongi nginum kuslay. Hari ka jing ka jongi kalong basiso, ka jing ka jongi kalong ka bajargam. Amen. Ka bakren ya ka jing kerku ka jong utray, hau tau brio uba syanya ha utray. Terang ha ka jing ka jongi habangi pai syau blay. Wat abaka wan ka jing kiba kren ka jing terkong, kiba kren kata ka jing shit kata ka jing haba ki wan kita ka jim ka jongi ka Bible ka ong ya kan way ba fin long ki bajerngam ki sla ki jong fi ki long ki bajerngam ba fin pep ban siso ka jim ka jong fi ka long ka jing ka ba siso Terang hab su thu ba bangi syakri ya kan ka kerteng ka jong utrai ba ka jing ka bangangai yang ka debe kam de mga shanya halade ka David mga shania hauni ublay mga haladi nga khamla banlay haba ka jing kawan habang nga haladi habang along tao brio bejot nga khamla banlay ban pentamay yala ka jong ka jing habang nga kami siya uday mo ba pentamay habang nga kami siya uday mo ba penmanba ya kan ka jing ka jong tara haba ka jing kawan haba kita ki slap ki wan haba kita ki jing pailing ki wan haba kita ki eryong ki wan kung mga lasyanya haka po mga dang ning kong do mga ni utray haka jing ka jong mentaro abang layak kat ni bodublay ngan syanya ba ya utray amen terang hab su thu ba ya kata bang ya lenti bat ublay kan mau ya kan ni ko way bangi dan kam ya kata ya kan ka tien ka jong ublay haka jing ka jong hey bau David udah pen bana
Ya kata. Mana kan ni pastor ida keren. Ya kita kejing kebangi kendo. Ikran mana kan ni kesengi ublay. Ikran sepang kisenran bat uji skris habaki don ha kata kaliang ke eryong kalabe. Kadai nam deda. Ken mau habangi don ha ka GM ke jong utrai bat utrai habangi don ha ka GM bat utrai. Ken mau ki eryong ken be ha ka GM ke jongi. Rea preng jong kata ki eryong ngilek kumno. Makan mau bai kan ko wei. O blei un ai lat ya pi befin ya ling baki eryong. Blei unom ken kriya itu ki eryong. O blei un ai lat ya pi befin ya ling baki eryong blei. Ma o blei un pet ya ka GM ke jong pi. Ha preng jong kata ki eryong pi lek kumno. Pinget anu, pisania anu, haladine, ha o blei ne. Piam? Terau blei un ai lat ki eryong kin wan ha ka GM ke jong pi. Finom lat ne ki eryong kin wan bet. O blei un pet hak preng jong ki eryong. Pipilek kumno. Wat kum juru blay Jesus Christ hak ni utes udah tunjuk ti ya kini kisenran. Udah peti haba ang yang ini lek syiliang. Haba kila lek kata ka syiliang haba Jesus Christ la don kata ka trong jong ka liang haba la yo tia ka babel ko ong ke eryong kalabe. Ba kata ka kala ki palo. Bat kala kala rung ha kata ka liang. Hey ba ka kini kisenran kila iya kata kila sedang ban syep tiang. Hey ba kila lek ban kersi Jesus ki ong memsit nyo. Yang iyap. Perkat kini kisenran kila don bat utrai. Kila ya ke buram ke jong ublay. Puli gospel ke jong Matius nombor pra, apa puli gospel ke jong Markus nombor sau, gospel ke jong Lukas nombor pra pini. Bakini kila ti kata ke buram ke jong ublay. Kila ya ke kamba ke ba lale, ula pen pet khmat ki ba manla, ula pen khia ya tau brio ba shong kusut, ula kta ya tau brio ba pang nyong thale. Re ha ba ka jing ka wan ha ka jim ke jong ki. Kini kila kersiu you blay. Yo Jesus Christ da kata ka jing yo thia ka jong ba kila ong mem sin yo ngi yap. Piam kata ri ka tien ka ba ki ong ha ka gospel jong Markus ki ong mem sin yo ngi yap ka tien pareng ko ong mem care. Kisam Ralar fi don baru Jisu. Rai Jisu na ailat baka jinyap kan wan. Fisam nama belai upet kini kisahnya hano. Haba ki baka nak liang kala kenting palo dak kata ko kelas dang ban syep tiang baki lalet ban kersiu baki la ong Jisu mem senyo yang ingi yam. Katare ke jingkeli ke baki bu akhmat ke jong Jisu. Bak kataro ke jingkeli ha ke jim ke jongi. Haba ki eryong ki wan. Kini senang jika kita ada manusia hau ni ublay, mar uni udah ublay, ublawan hak kedok. Kita ada manusia perkat kita dan bat utrai, regi kamla manusia hau utrai. Kita lek ban kenyum mana kamat kerja ublay, kita lek ong penman mem senyau, jong iyap. Yo kataru kedai hak jim ke jongi, haba kiri yang kibe hak jim ke jongi, haba gila duai. Nak bentak ila dia. Hangila duai nak bentak yeng. Habang ila duai baka jing penem kamwan. Habang imi ya kata ka jubab ngile kam nuang inong try mem sejau. Yo ngang ayap di ka yeng jong ngang ayap. Piam ngiknyum no ngitnum no. Yo try. Ngikamla ban syania. Ha try. Bun siang ilong kumlong kini kisenran. Yang try mem sejau yengi. Kat ne nga syakri me balai kini kijing iya kiwan. Siwan ha gajim gajonga ngalasong ban thai trai piam katari gajing long gajongi bangi khamla ban shania hau ne ublay ublok khat yengi uji sula da khat te ke kisenran pat ki khamla ban shania hau trai bun sin yong ilong kumta uji sula khat yepi re yo pi pat pi khamla ban shania hau ne trai kan ma fi syakri boleh bakra apa fidan badu kajing yap kanum la belet dan bor udah ada job te kajing yap amen dia nongin syep tiang terang yap bu baik kajing syania kajongi how try terang mangi puli ke ketien ke jong blai on fi man ka por ba fi kendu i kajing kitma kan ma wanum pai shinu pai shinu ke ketien ke jong blai maka ketien ke jong blai ka ai ke ji kai te ya ke jim ke jongi habang ipet na ka testament ka berem ka bible ko ang ha ka rom nong ka bakhatsan markum juru ak stim ni kong jogi nong koren nong ka besipau ki jing tho jogi men berem ki long ki ai ki ji kai yangi bat habang ipli yang ni ktien ka jong blengi i ya kata ka ji kai
kebawan rak kebapan play yang ni kamat ke jong mar om tang mangi ba yat ke jing ki syakri ke jong blay ru ki yat ya ka ju ke jing kan ma om ni tang mangi menta ba yat kan ma no do ke tesmen ke berem haba fi yang baru try ke jing ke bot benya dia dia piam ha ka tesmen ke betmai haba fi syakri u blay ke jing jinjar kawan ke jing le kawan Jesus Kristus ada keren lupai kata orang kena ke pertai kalau syun ni pi belai kalau syun syuai nga kena ke pertai haba kala iben nga kena ke pertai haba kala keren ben nga kumjur kan le ya pi tara bangi pet ya ketien ke jong belai bangi pai sya ke jing jong ikon Israel ha ke Exodus lenong ke bakat sau haba kila mi nak ke Egypt nak ke jinglong merau ke balong sau sepat lai pusnem haba kila lenyar khamat ke jong belai belai la yesngau ya kata ke jing lenyar ke jong ki baru belai la sayu Moses baru Moses long uta usyakri jong belai wan ra ya kata ke jing pelai lut ha ke jing ke jong ni kod Israel bar habo belai la pelai lut ya ki Israel nak ke jinglong merau ke sau sepat lai pusnem ha ke Egypt nak ke keti ke jong paro kila poi pat syakani ke duriau ke besau hey baka Bible ke dawan ra ya kata bakila yat limba kata ka duriau ko besau but anda kila poi akan ka duriau ko besau ka ketien ka jong blai akal nong ka bakhasau de khot ko bispau ko mni te men bau paru ur anang jan ki khon Israel kila khmiet ila ki khman hakmi ti ki Egypt kila ye be ne dien jongki but kila khau e chikat de e but ki khon Israel kila lenyar how try but kata ri ka ketien ka jong blai hey ba habo paru ula pelait no ya kita ki Israel ne ka khti ka jong u ke Bible ke dia tu hang ni bau boleh ulah pen biang ya kata ka Donald ke jong paro bau boleh ulah temun pen judge don ya paro bagi Egypt hirup baru koi terau ulah pen ya ka Donald ke jong paro terau ulah bu ka Donald ke jong paro bikin be ya ki kun Israel baru paro ulah ada pen krek ya kita kali udah pen krek ya kita kulai bikin let ban dalam rau biang ya ki Israel syakari Egypt maka tin ke jong boleh ka dekat ka bispau ko ong bikin ni ki Israel kilai ya kita ki sipai ki jong paro bakila ka wan be ya ka jim ka jong ki na din pada bakila ya kata ka Bible ko ong hang ni ko ong ti ki Egypt kila ya be na din jong ki kila kau eje shika day baki kon Israel kila ninyar ha utrai piam ka tin ka jong blai hang ni ko ong bakila kau ej ka jin tin jong we ba ong kau ej re shep tiang kare dem la shep tiang bar ha ki sedang man shep tiang kila linyar hey kila linyar khamat ka jong utrai ngau via bagi dan akan dia kerut jong ke duriau ke besar ha bagi pai syak jing im ke jong ki bagi pet hakmat ke deng ke duriau besar syadin udan uniu paro bar ki sipai ke jong u kilawan ban be maki ki dan hapdeng barang ni te ki ong ilayap bet terau kelas sedang ban syep tiang ke mensim ke jong ki kelas sedang ban kau et bat terau kelas sedang ban lenyar hakmat ke jong utrai ki kelet ya ka buram ke jong blai ke ba u ulale ha ke jim ke jong ki ken mau ba ha kidang don ha kata ke ri Egypt ha ba blai wan ra ya kita ki potali ki klam ha ke ri Egypt ha tu kala kala ban kata ya ke jim ke jong ki kon Israel ka kham la ban kata ke tin ke jong blai ko ha bola pen kala ya ta ka wa sya ka snam haba ula pha de kita ki jokot hey baktin ke jong blai kong haba la pha de kita ki jinren ha kata ka domet haba la pha de kita ki skan haba la pha de kata ka jiap klam ha kata ki merat haba la pha de kata ka jingdom ke betul tleu de kita ki tok jau berkum juru de kita ki put berkum juru de kata ka jiap jegi kun ki baning kong berkum juru dau tau pria hata ki spotli ki klam jong ke ri Egypt ki la la ban kata ki Israel ki kam la man kata ka Bible kong habau blai upha da kita kiskan ken mau kita kiskan kam la ban boy ha ka ri ko shen ka baki ki shong maka tien ka jong blai ka da keren ya kata ngine puli ban nga khindiat ngan supin iya kata ha ka Exodus nong ka ba pra ha ka khot ka ba ar pu ar ko ong bat ngan pen kerpang ha kata ka sngi ya ka ri goshen ha ka baki shong upat ba jonga bagi dagi ba bun jat kiskan kinom don hang ta khnang ba min yo tep bang long utrai ha preng ka perthai bakan bu ya ka je pera preng ki breu jonga bar ki jong me te la shai ken kan long kani ka dak piam kata ri ka tien ka jong blai ling ba Moses habau pha ya kita ki ban boy ta kiskan ya ka ri Egypt ken ma ka ri goshen kham shim na don kinunu kiskan ba balai ka tien ka jong balai ka ong hang ni ko ong bat nak bun jat kita kiskan kinom don hang ta kenang ba men yo tep bang long utrai ha preng ka perthai bangan bu ka je per preng ki breu jonga bat ki breu jong me pia ka ta ka jing im ka jongi
Habangi don bat utrai ubo ke jing per. Habangi ki brio ki jong u, bat ki brio jong ka pertai. Mangitip bah habangi don utrai ulang ka jing ka ha ka jing im ka jongi. Ulang kata ka jing kier ha ka jing im ka jongi. Ki Israel ki klet ya kata. Kilai ya ka kamba ka jong ublay. Habaki ni shpotli ki klam ki wan. Ka kham shim la ban kata ya ka ri goshen ka baki ki shop. Te menta beli kamla ban bu ya kata ka jing shenya hau try habaki don ha kata ka ro jong ka duri hau ka basau. Hana ki kamla man shenya. Marseni ya kita ki kulai, marseni ya kita ki kali. Kalawan ka jing shep ting, kalawan ka ta ka jing kau et baki la lenyar hakamat ka jong ublay. Baru ublay ulale you habaki ki lenyar. Ka tin ka jong ublay ngini puli ngini ka om ni. Rekod ka bakat wei ka ong. Kilay ong ru hau Moses nambar dan ka jing tap akari Egypt bamilaya lam no ingi ban yap akan ikari klau. Balay man le akum ni bat ngi ban lam no ingi nakari Egypt. Kani ka long ka takaktin ka bangilaya tu ame hakari Egypt da ka baong tu eno yang ngi bangin yo syakri yakini ki Egypt. Nambar kalak hambhai ngi ban syakri yaki Egypt ban ya ka bayap akan ikari klau. Tu Moses long hau tau bat ba what ship tiang tu sange tu kmiru ya ka jingpen im ka jong try. Ya ka baun sa pen i hapi hakan ikas ngi. Namar kita ki Egypt ya ka ba pi pio i hakan ikas ngi pinomi isu lanu. Utrai unya le nak benta jong pi. Namar kata tu dah skap jar pi. Kata ni ka tien ka jong blai. Habaki Israel kila linyar kila kaang hau Moses. O Moses ujubab nak benta try. Uang hakan ikas ngi pini i ya ka jingpen im ka jong utrai. Namar uni utrai unya le nak benta jong pi. Tu dah skap jar pi. Kemau haka jim ka jungi. Habangi tip ngi yang utrai. Utrai unya le nak benta jongi. Amen. Kaktian ka jong blay tapi itu ketukhat bakat saw. Kong the Lord will fight for you. Piam manu banya le nam ta jongi. Ha? Manu banya le utrai. Terang idan kam habangi hiyat ya ki jing e aga jim ka jongi. Ngidan kam ya ka kaktian ka jong blay. Balay man pen benai ya kata ka jing kular ka jong blay. Berong try ngai i kani ka jing e akawat. Ngai i ngadan hapreng ka jing pailiek, ngai i ngadan hapreng jong ka eryong, ngai i ngadan hapreng jong slap, rei tanggan ka wai ngate bagtien ka jong me ka ong. Memenya le nam ta jonga. Memenya le nam ta jonga. Ngan chu ngap bangani i ya ka buram ka jong me. Amen. Terau katni ka katien ka jong blay ka ai ka jing kermen. Ka ai ka jing pentengan, haka jim ka jong i ka bangi kendo i ka jing e ka ditanggan ni. Ka balaban ai ka tabalay, mau blay Ukraine ya ka di ka katien. Batrangin penbena babadi mame bayele nak minta jungi bara bau Moses upen benai kata ka Bible ko ang hakadakot ka bar paway kong ti Moses la knere no ila ka katiha lo ka duriaw bar utra la pen paipat ya kata ka duriaw da kale air mingi ka bejur hakata baro simien bau la perengat ya ka duriaw ya kita ki umru ula penyaklan ya haba Moses ukneri ki kti ublay pen iya ka buram ukat ya kata ka duriaw ka basaw But upanya kala ya kata balay bagi kon Israel kin yo baniyat na kata kalenti. Teraw ka tien ka jong balay kat balay pokong kum tau try ula pelat no iki Israel kata kasngi na ka kati ki Egypt bagi Israel kilai iya kita ki Egypt bagi layap harut ka duriaw. Piam ki Israel kata kasngi kilai iya ka buram ka jong balay. Hari ki iya ka di ka buram ka jong balay am poi tang ka lenong ka bakat riam kila klet biang ya ka buram ka jong balay. Piam kila klet biang fina puliang tu Exodus kipoy kalau nang bakat san hakata ka Mary ba kata ka ka baktang kila knyom biang you blay haba kipoy hakri klausen haba dan jingbam kila tnum biang you blay haba kipoy hakata ka Jacob ong ka refidem haba dan di kila tnum biang you blay man ka por baki kendo ikajing e man ka por ki tnum baki knyom ya blay Ublay ula pen iya ka buram ula pen kat ya ka duriaw besaw arliang bakikin yo ya ling ba kata raya bakawan ka jing ya ka bakindiat ka beretam do kisang man knyum yo blay kila klet no e ka bau blay ula le habau blay ula kenter lut kita ki sipai joka Egypt hakata ka duriaw ko besaw kila klet lut ya kata taraw ha ka jim ka jonga ba jong fia bangi syakri ka kerteng ka jong try kan ma wa num klet ya ka bau blay ula le amen Wadnum klan. Mau de ublay uba pelat ya pina ka jing long mrao jong kapop. Haba pi kam la.
udah boleh ai ke ketiga jong but udah boleh penlai pi but udah boleh penyeng pi but mentah ba pikan do ke jia wanum klat yo new boleh wanum tnum yo new boleh wanum knyum yo new boleh henry shumani ya ke kerteng ke jong try but you ang try ke jirap kawan name mangatip ni me banyale ya kan ke thama ke bangang kendo amen Terau manu belala benlek gi kamba ke jim ke jingi du blai haba ke jim ke jingi ke lalong ke jim ke bathala haba ke jim ke jingi ke lalong ke jim ke batok bria haba ke jim ke jingi ke lalong ke jim ke bi jili hey ba ki bre ke mita nacho bagin pet yangi manu bela pen kelai ngi kata ke por dei mangi ude blai ba pen kela ya ke jim ke jingi te mentaru haba ngi kedu ya ke jia ken mau wanung klet you new blai mau du new blai bela pen yangi pi amen terau wanum shenia anu wanum shenya ka jingla jong ladi wanum shenya ka ta spa wanum shenya ka bor wanum shenya ka jing start ka jing champang ka jing tip ka jong pi ri shenya tangani ka way ba fi itu ya ka kerteng ka jong try ba fi ken mau ya ka ni ka kerteng ka jong try ba fin su sorong tangani ka kerteng ka jong try amen shenya hakata ta au ka tien ka jong ble bangi pet ka puli ban nga sam so pun riu dekat ka bring kong kom no kong u ble long ka jakari bar ka bor jengi ka jingrap bahajan haka jinjar ulong ka jakaria bafila ban pet ulong kata kabor haka jim ka jongpi but unong yarap ubajan tamdo hake kan mau haka jinjar wanong kmi shano piyam mar unong yarap udan hajan tamdo but utau di ka jakaria haka jim ka jongpi but utau di bakri tam haka jim ka jongpi kan mau ikan ni kawai hoat ngoi fi gidan kam ya ka jing duai jongki shakri ki jong blai gidan kam ya ka jing duai jongki para bangai reman ka por bakawan ka jing wanam kan mau ki kan mau shwa mudah-mudahan hajan jongpi u blai amen wanam pelong blai you know piona miona u blai u di ban yo lot ya ka burom na ka jing ka jongpi haba fi bu ni kong do yo blai wi baru blai pelan ma fi kam kan mau ti you know ni kong fi kan mau do ya no ya ublay maka babel ko ang ulong yarap hey bahajan tam do okay haka por jong ka jinjar piyam traw habang puli ka gm ka jong Hezekiah kani ka tien kani ka gm ka jong si shaul ade we nakisim ubayat ya kalenti ka jong David ulalong usim ubabet ubang shimla shakri ya kita gi blay taw shimla shakri ya kita gi blay bathala hari ula shakri ublay baem ulayat ya kalenti ka jong pa jong David Rewat haba uyat akan lenti ke jong kepa jong ukam laj nak jing ia ukam laj ketema kawan bar ketema haba ketema kawan hakata ka gm ke jong haba uniusiem Assyria usenakareb wan banyale ya ke Jerusalem Hezekiah ukam kmi shino ukam kmi shakita kulai ukam kmi shakita kali ki ba don reu Hezekiah ukmi ben shaublay kajirap ke jong ke David na ublay terakan mau ikan ni kawai puli ban nga kawai Thessaloni shti bani kong shinong Thessaloni nong basan dekat ka ba arpulai ba arpusau teu blay ke jing suk mau hi un pun kuit par ya pi ba to ai ba un su marken dong ya ka mensiam ya ka jing em ya ka ta met jong pi shitali klem jigram ha ka ta ka jing wan u Jesus Christ u bu trai jong i u ta bu khot ya pi u long u bala ban shanya ba u bale ru ya ka ta piam sam sapun rio ka babel ka ang boleh long ka jakari long ka bor unong yara ubah jantam deu haka jinjar bar shiti bening kong Thessaloni long basan dekat ka bar pusau kong utau bo khod ye pi ulong ubala ban shania baru ban le ru ke ban le ru ta ke bun le un ri kendong ya ka jing ka jongpi mat men sim bat jing ude uni ban ri kendong ya ka jing ka jongpi tadau kan mau uni bo khod ye pi ulong bala ban shania manu bakot ipi di kibri bakot ipi ha di pastor bante bakot ipi di pastor molong bakot ipi manu bakot ipi ublay bar haba ublay ukot ipi kan mau hau ni ublay pila mansyanya amen terhaba Hezekiah udai usiem na kata hima Juda haba ka Jerusalem ka kendo ya kata thma na kata jing berngam ka jong ni usiem senakarib Hezekiah kampai shino Hezekiah pai ublay to gini puli ban nga nak arkisiam lenong habakat kendai ngan si puli nak dekat ka bapra ko omni kum ta urap shake ulalit pai bat ula syam yusim Assyria bu ile thma ya kata kalibna
na ba ula yo sngo ba ula lit no na lakish te onda ula yo sngo ba le lap shipang utir haka usiem Ethiopia hakmi ula wan men le thama yame ula pha nong lang tien pat show Hezekiah udaong kumne pin kren how Hezekiah usiem Juda da ka baong what I ba ublay jong me how ba mission ya un syukur ya me da ka baong ya ka Jerusalem onam ai hakikti usiem Assyria hakmi me la yo sngo ke e ba kisiem Assyria kilale hakata ka ri baro da ka ba pendok khat yaki mame timenyo lat hatu ki blay jong ki jat benriu ki lalan pelat yaki baki kepa jonga ki la penduk ya ka gosan bari ka haran bagi resep bagi kun ke Eden bagi kun ke Telesar hang no usiem ka hamat bar usiem ka arpat bar usiem ka shnong sepa baim bar jong ka hena jong ka iba teu haba Hezekiah ula yo diang ya kata ka shiti na kita ki lonong ktien ula puli ya ka teu Hezekiah ula likiu shika yeng utrai ba ula puli ya kata khmat ka jong utrai teu Hezekiah ula dua ya khmat ka jong utrai ula ong atrai u blake Israel uba shong halor ki kerub me te ma mehi melong u blake ka hima ka kendo baro ba melat hawe ka beneng ba ka kendo tu pendam ya ka skor atrai ba tu skau ba tu pe ki khmat atrai ba tu khmi ba tu ngau ya ka ktien u sena krep da ki ba ula pha ya u ban kren ben yu blake ba em da shisha ko trai u sim Assyria ki la penjot ya ki jat ben riu ya ka ri jongki bar ki la bread ya ki blake jongki ha ta ka ding na ba kim long ki blake henry ki jing tau ki ti ki brio kidieng bat kimau namar kata kila pendu iki namar kata ti atrai ublay jongi ngakerpat ibe pelaj em yengi nakekti jong u barka hima ke kendo barok ken yo bentip bamelong utrai ublay tang mamihiken katari ke eka bo Hezekiah ulale habo ula yo ya kata ka shiti da kita nolang ktien jong unius em Assyria kini nolang ktien jong unius em Assyria kila pen krau ya ka jinglong jong unius em Assyria hey ba kila pen I ya kini ki hima baro kita ki blake jong ki khamlaban penem kyang hatu ni blake jong me ulaban penem ya me ulaban pelat yang ni ka thman ka bonwan ka ni ka Jerusalem katari ke ke baka shiti ke bo Hezekiah ula yo bara Hezekiah bola puli ya ka ni ka shiti ka ktien ka jong blake ka ula puli ula puli hakmat ka jong utrai ka babel ka ong teu Hezekiah ula le kius ka yeng utrai bo ula puli ya la khmat utrai teu Hezekiah ula duai khmat utrai bo ula ong piap kan mau Hezekiah haba uyi ya ka jing berngam ka wan ling ba ta ka shiti jong unius em Assyria Hezekiah ukam kan mau iki kulai ukam kan mau kita ki kali ukam kan mau ya kita ki shipai ki rangba ki jong u haru kan mau kan ka wei ya ka khmat ka jong utrai amen ni kan mau nem ya ka khmat ka jong utrai tadau man ka por ka David ka GM ka jong ab jong fi bangin kan mau bu uni di nong yarap u bahajan tamdo ba uni u bala khot ingi ulong u bala ban shania nganong kan mau you ai kan mau you blay u bala pen em yang a o blay u bala pen thamai ya kan ka jing em ka jong a bangan dem khmat ka jong u bangan kerpa bangan yam bangan lenyar khmat ka jong u bangan pen krau ya kan ka kerteng ka jong u pet u Hezekiah buwan khmat ka jong u blay u kham ong bo nu siem u lawan ben le kata ningkong shwa u pen krau u trai ka babel ka ong atrai u blay ki Israel u shang halor ki kerub mami tang mami hi melong ublay ke hima kendo baro melatau ke beneng berkekendo haba Hezekiah wan ukam le direct ban ong try memi I bekini ki Assyria ki wan ukam le kata haba wan akmat ke jong try ningkong shwa open kraw hoi ke jing ka don re ningkong shwa open kraw yu blay amen tra bun sin ka jim ke jong aba jofi teng teng ba ke jing ka la kendo plat ka jim ke jongi Iwan ra ya kan ka jing kerpar ka jing khmat jong blay hey jaka bangin wan shwa da ban yaro yu try piam ka tien ka jong blay mene habangi puli sam nong ka ba arpho ha ka dekat ban kong ba ar balai hang tu ba khat do tam do jong ka dekat balai ka ong sela haba ong sela ka ba mut ngap jar mut silent piam ga wan khmat ka jong nu blay ngan snap manganum ya thu wud ya kini ki jing ki jonga harengan pen kraw shwa ya ke ba ulong Hezekiah do pen kraw shwa yu blay wa me shang halor jong ki kero mamihi tang mamihi utrai melong blay jong ka kendo baro udah pen kraw te ya kata ka kerteng ka jong utrai baru wang tu pendam ya la ka skor atrai batu snow pet ya la ka khamat atrai batu khmi batu snow ki ktien usena karib da ka bola pha bola kren ben yu blay we Tra ka jim ka jong aba jong fi kan mau ka ne ka wei udi blay bahajan tam do aka jin jin ja
บัดกำนวงกินเล่นลิงบากิจิงด้วยกิจงบางอย่างรออยู่บางอย่างองตรายชัชกอร์ยังนี่ก็จิงกระพาดกิจงฮักมัดกิจงme ngatip medan bat nga hapreng kini ke jing ia dalam memdan ngala dap kelan do meno namar bamme medan menang ai nga ka boy bangan yengsa hadu menta terau pen kerau ya ke kerteng ke jong trai pada bo Hezekiah ula le ya kani ka Bible kala ong bakawan ka jubab hakad khot bar phokong on nakam tau Isaiah ukon Amos ula pha ha Hezekiah udong kumni ong trau blake Israel namar bamme mela duai hanga persya usena karib usim Syria ngalasha skore me ubreu la skore ke jindwai juno ya ke jindwai ke jong Hezekiah lingba juno ya thu ikata lingba Isaiah unang ya thu lupa but ublei ule yu nakamtau Hezekiah hakad khot ka balai pusando akato kolonong bakat kendai to pli komni ti habakata ka mit u angel utrai ula mi no bar ula shot yap akadara ki Assyria hispa prapo sanhajar ngut te anda ki brio ki lakhi dang step ha ka balashai ha khmi ki long ki met yap baro uni usiem uberngam ban penjot ya ka Jerusalem rehabo Hezekiah upai ya ka khamat ka jung usho blai uben krau ya uni ublai bar uang shashkor ha ka jing duai ka jong ushakri jong u blai udah pen shashkor bar ha ka takamiet hi ka babel ka ngobrol la pha yu taw angel jong u boleh ben penyap ikini kispai Assyria badah kata kamit ke Bible kong prapusan hajar ngot kibriu kila kelon ke Bible ke doong ti anda kita kibriu kila kidang step akabal syai hakmi kila long kimet yap baro piam ketien ke jong boleh meneh ke sam arpo har khot ke pra kong kin kelon hen rengi ngin yeng amen ki Assyria ki kelon hen re ki Judah ki leyu ki Judah ki yeng balai ki yeng nor Hezekiah usiem uduai but na marbo uduai ublay wanra ya ka jubab balay nor Hezekiah kham shania anu ka jim ka jung Hezekiah ka shania outrai ka khamat ka jung ka khmit shanu ka khamat ka jung ka khmit bet sha ublay bakra ubashang apdeng chang kata ki kirop ublay bla thau ya ki beneng but ublay bla thau ya ka kendo ka khamat ka jung ka khmit but namar ka khamat ka jung ka khmit wi ba u yeng bat kinong shun jong u barok ki kelon kan mau bai kan ikawain haba ka jinget ka jong pi ka dan ha ukres kan mau ba pi de ki ba job amen balai pi job na ba pilang nget ti ha ka kerteng ka jo Jesus Christ balong khon jo blai bat na ba pilang nget ha ta ka kerteng ka Bible ko ong ha ka shti baning kong yong Yohanes nang basan de khot ka basaw basan ka tuon ko ong ba filong ki beri ki ba job balai ba fi filang nget pi pin job bat ki wei ki jik e ki jong pi ki jing le ki jong pi baro kin kelon amen kan ma ba habo Jesus Christ Ukraine ya ki eryong ko long jai ba ka duriau ka da sange fiam ka da sange man pen ki ya kata ka jing phalo balai ba balai Ukraine fiam ha ka jim ka jong pi ba ki kan du ya ki jik e ha ba ki wan ki ni ki jing pa liang haba ki wan ki eryong ba haba ki wan ki slap kan ma ublay un IP ba fin ya ling ba ki ni ki AK baro ba ublay un pet ya ka jinge ka jong pi ka long kumno ha ka ta ka por ublay un test ya pi ha ki jing e un test ya pi ba un pet pi shania ne em ha un ublay ba ba fi shania ha un ublay pi pin yeng ba ki jing e baro kin kelon amen takada wat ya ka khamat ka jong utrai shania utrai wanum shania ka jing la ka jong pi wanum shania ka ta ka jing start ka jong pi ne ka jing champang ka jong pi shania ha ublay oi fi ya ba fi wan ka ni ka jaka pitan ki jong ki jing e pi kan do la ki jong ki thima ki ba har kom ki bon banyele ka jing ka jong pi ha ka yin ka sem ka jong pi kan mau tang ni ka wei wanum commission no kimi tang show ublay no di mo u nong yarap u ba jan tam e ha ka jing ka jong pi o David haba Ukraine ya kan ni ka sam ka bar pho u ang ka jing duai ban yo ya ka jing job baru dah lech kata kata ma baru ka sam ka ba phuai ka ba kren ka jing ai ngo namar ka jing job piam ha ka sam ka ba pho duai ban job ya kai ban job ya kai ya kata kata ma ka jing duai ban yo ai ka jing job ha ka sam ka phuai ka jubab ka jong blai ka lawan ka jing David baru tho ai kata u ang ka jing ai ngo namar ka jing job amen kan mau kan ni ka wei haba fi bo ya ka jing shenya ka jong fi hau blai haba fi duai ba fin yo ya ka jing job tenang pa ban ai ngo pat namar kata ka jing job ko bo blai la ai ha ka jing ka jong fi
Amen. Tarau kan mau baik hak GM ke jong pi tang yang ni ka way. Hak ni ka pertai ngoi fi fin kendo be ka jin jinja. Fin kendo bet ya ke jing ele. U Jesus Christ ula kren ni kata pinum lat iru. Hari wong kan mau pat ya kan ni ka way. Wong tolong klan mar tolong slur pi. Mar ngada le job. Ngala job. But habau Christ ula job. Ula ai bori firu ba fi fin job. Amen. Maka kwa ampen kut da kan ni. Kan mau bai kan ni ka way. Habau Paul Hakikam juki apostol hakalenong ba arpun ri arpun nyau arpu pra kadai yu bon hab lech hakamat ka jong kaisar ban lech ka hima rom bat ling ba kata u hab ya ling ba ke u hab lech ling ba ka lieng u hab ya ling ba kata ka duriau ban poi syakata ka hima rom hari kan mau kan ka wei hapreng jong kata ka duriau ke eryong kalabe kan mau kalabe bat u angel jong blai u da wan ban yeng bodo ai ka tien ha ka jim ka jong Paul Baruang iweru imen siem inum jot hakani kesni. Hoat ke eryong kan wan, hoat ke nikah liang kan pat. Hare iweru imen siem inum jot. Piyam inum jot. Barka babel ko ang kadon aspa henyo pun rio ki men siem ki badan hakata ka liang. Bat baro aspa nyo pun rio kim simlai iya ke jing jot balai. Normal upol usyanya au balai. Amen. Ukam syanya anu. Usyanya bod hau blai manamar bu usyanya hau blai wada preng juga jing pat ligru u blai penem ya ki mensiam ki bakodor haga jim ka jungi kan mau yo ngi pat lieng hoi kan don ka por bakan wan ka jing pat lieng madam ong bangangan sayap nama ka tien ka jong blai kala dep kren ba fi finom yap ba fi penem piam tara bang apuli ka jim ka jong u ngoi fi u Jesus Christ habola khot u Paul haga lenti Damascus Hakalenong kendai kam juki apostol. Uji sula do ong lupa. Ba unie no hab syak shibun. Nak benta ka kerteng ka jonga. Perkhat ka jing syak ka jong Paul nak benta ka gospel. Hari haba fi puli pat aka shitiam. Pinumi I ka wei ka por am bo Paul utnum knyum yo belai. Fina puli le shti ba arch nong koren. Hakalenong ka bakhat wei am hang tu am ka krenti ka jing e ka bau kendu. Wong san sieng la syak sempat na kitri. San sieng Life Hyundai siang lah syak sempat. Life Hyundai tring lah yo ekamet. Kabamut san sen life Hyundai kan no. Piam. Berkum juru orang san sian, orang lai sian lah syak tiet dah kita kidiang. Baru orang ngadon sisian. Hak jing syak kawang mau nak ibrio. Reha bangi pet pat ya ka jim ka jong u. Udah syirham man syakri ya utrai. Amen. Ukam give up. Habaki jing ya kiwan. Kiba kang lat ya uban saki ya ka gospel ka jong try. Ukam ong la biang try kat tu. Wong kam ong. Henrei ulah de syakri sisya ya ka kerteng ka jong try. Wang kawan ka jingyap ngatip ka ni ka jingyap kan long bangangan dan berublay. Wang kat bangang em ka ni ka pertai nganai syong klat no blay. Wang ada kuat dik no bangan dan ringkat berublay. Ketaka di ka jingyat ka jong u. Piam ka jingyat ka jong Paul. Terau bangi pole ya ke jim ke jeng ngam fingi baro badan hang ke jaga ngim perkendo ke jing ya kumbu pol kendo hari bun sin man bagi kendo ke jing ya pada ke jim ke jengi ngi so bai bangin pai diet ngi so bai bangin long ki bala syarem ken mau ke ni ke tien ke jong blai ke ai ke jing kermen ke ni ke tien ke jong blai ke ai ke jing pentingan puli sipang ke jing em ke jong ni syakri ke jong blai kum no kila le apreng jo kita ki erio kila mani ya ke kerteng ke jong trai kila syashitom nak benda kerteng ke jong try. Ti ai mangama piru ki berana ka jaka. Ki ba syakri ya kerteng ke jong Jesus Christ. Ta ai habaki wan ki jingele. Nginum syania anu ringin syania how try. Amen. Nginum tnum nginum knyum. Ri tangka ne ka way ngin tip bau bleu di ke nong jingirap aka jim ke jonga. Udi bleu ban yale yani ki thama aka jim ke jonga. Udi bleu ban ri, udi bleu ban penim yang ne ka jim ke jonga. Trau nget haka kerteng ke jong Jesus Christ. Syania haka dika kerteng ke jong utrai. Nama uni ubala khot yapi. Ulong tau blay uba fila ban syania. Ulong tau blay uba long tau unong yarap haka jinjin jar ke jong pi. Te kmi sya u wadong kmi shano. Amen.